Ki Police Enforcement jongka Transport Department hakajing alam uba H password uba DU officer ringkat ki bot traffic jongka Lumding Jeri Police Station. Hakasi ba ar jongka tayo kata ka arpo pratarik unai wing kila sedang ya kajing talasi biang ki ar syaka ki bakan top ya ki bike ba scooty da ka bapet banyak ya ki banyak kamtam laki don em ya ki driving license. Hakati kajing talasi jongki lalap bon baki ar syaka ki don ya ki license bat ki kot ki sla ki babiang Henry don wat ki khana school ki badon hakariam school ki bom don ki license nya kali don ru ki badang hap hapo ka khat prasnam na kaliang ke enforcement ki ladan kunano bat don ru ki balapen kenya ka an ki bayadei baka rukom nya skuti ne kali namar ki phong da ka slipar wat la ka an kamsha ban phong da ka slipar habanya kali habayadei baki te ki jingpen kenya ka motor vehicle act bat ki langat lang da ka badan kuna kat kum ka an. Nah, kebanyakan berat lah, kebanyakan insurans rel.